Ke bajem ne step apa mukuro lor ka jingsa thombor ki podok pasna jungi ki pul asam le tang thombor de gra sen ke che imru ti gani ka long ki bangi namla pa pliang da le em ga ke jingle na ka liang sarkar asam bat ngan pan kamau ni ba ka ibla jia orja kho hadin khas nem ka wan je biang manda ti ka ban kongsan ni ngi ba ka de ka jing jam palat na ka liang sarkar jala ka jungi bonsi kala sajam kadu kawai ki ba kelas opudung bat kamat ya jing krisnam bat jing du jong jing im de kil pat ba tengam tip ka sarkar Meghalaya ka pha ki jing don ki polis Meghalaya polis ki border ngam tip ki thale yu hai bon sien ni ba kim chu don ku no ka pantak be ong ba ka jing sangan ki poto pasnam chu tinggal iru ka don ka jing yalam bakla na kali yang kawai ka channel jogono dislike bakan no ban tharat bakla to kumni kum tai ngas ngo ba ko pini ki cingcia ki ba ibreu ka do kadang kim tep ki chu darab jot ki ngas ngo ba ko kuni ka dai ka banta ka ba nginam la ban liang ba ni hap kan ram te kham tam ki cingcia ba ka jingle jong ki pulit asam nem step ni ba padam jur ya kan ki jingle jong pulit asam nama ka long spenta ba kim along thik ba ki ba ka treat ki ya treat kum ki le no tengah liang juga saya hingi nginam ya hap nginam priang ku bidi jinjia tolong tengam tip ai bak sarkar seperkat hendrai kawai ke bang ku abang ken chai menta ka sarkar kalong i ku sarkar menta kadang pengkhe syak kini ki tamasa te kena kalian tu pasang ngi ki pha kerwo sarkar kalong rada ka sarkar kadon ka jing perkhat ba jing sungu kena pensenge nomor dor wa ki tamasa ro kanya tamasa anu kom kat baki perdok wasnam jungi kinang yap po kota kadai tena kalian ko sang ngi pha kerwo ba sai sarkar kalong ba kadai ban instruction kan ma ai ke jing tha ban pasang ma dor ki tamasa sarkar ka perja sekmat tamasa pen iba sarkar ka don tirang ban penjap ni beri ko don po kota ro tan kalian ko sang tapi kendan kan meeting halo kan Yang sesong perkat maki bon hino yalam na men step la yo cingtep masih di barma bon ka hiar sis po bodar di yang sudah song perkat mpaga janbit yang sesong perkat kata kon nang update susu ka jinglong jeman ka station bordai bejes tu yang sesim ka final call ka ba kado tah boleh mak nam tah boleh